Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Presiden Meghalaya Pradesh Congress Committee Pak Vincent H. Pala ulapan pau baka jinga trilang junga Congress Pok Khasi Hills Autonomous District Council ya kabalay lam daga National People's Party kadai namar ba paramaki kia syurut ya kani Pak Pala ulapan pau habay karan bagi lapat hai kubor hadin balawai ka Meghalaya Pradesh Youth Convention kabalalong menta kasengi ka khat kandai tri Urisa ha phalor jong susotham uba Pala ulaong ba don jing bani trilang bat kinu ki party laj nyok tang baka BJP bat nakaliang ki he ka AICC ru kim shim lakhang satya bani trilang bat ka NPP. Political can use only one uncle can use different uncle. Andre kajing ya tray kam jongi ha police council kadai ka way ka long sipenta ba kilaya surut pramaki tengi pat ni perkhat ba lada ka amendment jong ka sik settle ka don te lada ki NPP ki ban khot ya kini ki leader jongi tengi ngi ong bale ngin ya ka jaj benru jongi ngi de ban don ka hok ban ya batai namenta ka amendment jong ka sik settle more or less la kamnu ki major amendment ki don kumbah ndrutli ki major amendment jong ka sik settle te na try ngi perkhat ban namenta ka jaj bru namar ka discussel hi ka men hi ka deal bat ka hok jong ka khando bat ka nong mainly ka riti ka dustur ka district council bat ka jaka ka puta ka jongi te ka issues bade bat disensil ka ya fair bat ki issues ki bade ha posted na try ngim don cinger ban tre bat kino ki party like tang ba ka BJP ngila mention kata na Delhi ro haswa ba ka ingin join lang bat ke NPP ki laong hi ba ngim don cinger ban tre bat kino ki party na mar ba balai ba ndang ila tre bat kino ki party nginem kongo palat ya ka bay ong ka ideology jong ki ngin pendon kami ngin stick ka ideology ka jong hi po congress da po this council hi ka debit take de menta ka riti ko dostur bat ka jaka ka puta na try kam don kata ka jong ki bay ki la ban ong da ka ne ka tai re ka BJP kam don da po this council bat ba aro ka de ka menta ka ba nginge I ba ngi hap perkhat ba menta ka jaj mru na mar ka im kayap kasik sendil kadai ke badan kam ka discouncil kami lang ba kasik sendil lada ki amen ni tang haki la ni perkhat ba namar ki kim perkhat ra kim ki UDP bat ki NPP kim perkhat palat ra kata ni perkhat ba ngi long ni seu kya kata ngi la perkhat sani ba